Hagajing petang khynra trading license dak enforcement wing jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Nongpoh Riboy District haka khat sau tarik unai tung arja arpulai kitrai dukan bar jylla Maria yo jingtip kila khang bat pet no nalaki dukan. Katanat enforcement joka council kelas dangi kajing khynra license menha ka khat ar tarik unai tung arja arpulai bat haka tegesngi lalap bun ngot ki bar jylla ki babu dukan claim ki trading license. Hagajing khynra ka khat sau tarik unai tung arja arpulai lalap ya lightly ki dukan ki penyat bi an claim ki kot kisla na ka council. Yakini ki dukan balalap bakhayi be an la ai da show cause notice ka bapanjing pansai na ki halor kajing khayi be an ya ka bala ai por shipo hadu khat sanski bakin jubab.